Dekat ke bakat way. Namar kata, kilatung ya ki sordar halor jongki, ban pensitom ya ki da ki jingkit jongki. Kilatay kinongba ki jingkin show yaw paro pithom bat kara amseske. Dekat ke bakat way. Iyo I ya kani ka jingbo renti ka jong paro. Terus ia batmai ke Egypt. Na ka benta ka jing temu ka jong u. Pan pentri shitom ya kini ki khun Israel. Bakar kom pentri shitom ka jong u. Kalong ka berhenti da ka ba ubu ya ki sorda. Benlong kinong kmi ki bajan ya ki khun Israel ha ka puar ba pentri ya kani ka jing teri. Ida ka babu ya ki sordar syai ban ong ba ki khun Israel kim don denti da kumway pan Hensting ya ka hukum ke bau paru ulah betha iki lakin tre hukum ki merau kabaar pada kabadon hang ni kalong layathu ba kata ka jing pentre sitom kadai na ka benta bantai ya kita kinong ba ki jing kin show yo paru lai kerteng hantu kapithom bat kara amses hangnu kini ki nongba ki don kata ka kham shem shitom yangi namar ba ya jengai ke jukurfi bat kerukom ya thu ya ka jinglong jeng kini ki jaka ha kani ka dekat ke bakat wei nyim dayo jing shai hadu kata henry naki kot yarab ki bangam sha katai ke history bat cakar komlong jong kari Egypt ki don kat tu kat ni ki benta ki ban bentoi na ka benta jungi ka baningkong kani ka shnong kani ka nong ba ka bakerteng ka pithom ki nong wat benia wat ki balayit bin pabin ki ong ba kani imat tandai kata kacaka ka balakot kerteng katel el maskuta tel el maskuta bat kani kajaka kadon ha kata ka baki khod ka wadi tu milat wadi tu milat tegani kajing ong wadi kidai kitu kisnoit ila belum kilam kinjanala na jrong kini ki lom tu kinok sheduriau kamut ki akitu ki jaka por ba don slap kamut ki pong ki omne hilong kinala he tu dia kitu ki jaka ki ba ju tu ki ha ka por slap ki ba bu din ki asrim ki wa duit ya por kyang kumsheni dia kitu ki khot ki wadi dia kerteng jong kata ke wadi ha ka bakani ke pithom don kadai kata ka tu milan dia kata kalong ke jing batai ke baki dong wat benia kiat hu syapang jong kani kisnong pithom kat ba kadi kara amses ong kini kinong batai bakadai kata kanong ba ke bak latay nam yaka na ka benta bat pensa kan mau yo tau paro u bakarteng u rameses kumut paro bakam aswa bakam paunam di kata ka jingtei yakini kinong ba kitay na ka benta ka eiru nim smol thu henry ke ei ke ba yathu hangni lasu penbang baki dei kita ki nongba ki ban biang ya ke ban kin show ya ki jikin show ki jong u haro dekat ban pendap ya kata ka jing thu jong haro kemut kani ki jing pentrai kam ya ki khut Israel kelalong ke ba shitom mshimi thu ki pentrai kum noru ya kata ka jing pentrai kam nak benta jong kani ka jing thmu to kata kalong ke bang ya keren ya kanika dekat ke bakat bai tiada fidan ye pila ban benrap tu
to ka kuble kan ni mo store na skwa ban la ko ngom ni ya kan ni kan khot ka ba khat wei ngakwa ban phia ka haki ar benta ka benta ka baning kong kani ka jing tho ka ong bala thung ye ki sordar halor jongki kamu la thung ki sordar ban pe halor jongki Israel ba ki ka role jongki sordar kalong ban pen sitom ye ki da ka jingkit ka bakhia ka jing te ye ki ni ba ngai i ya ka systematic policy ka jong pharo namar hakit khot ke basha khmat ngilai kren bau pharo wanra ya ka ni agenda jong u Ahmad ki bakrao ki batri ki jong u Ahmad ki menteri Ahmad ki nong sensyar lang bat u man ya keren ya ring phang bat ka jing ya keren jong ki bat ka jing thu jong ki ka long ban pen si tom ya ki ni ko Israel bat ka ni ka khat wei ka thu yang i bala thu ni sabda ka bomot ka to ka jing ya keren jong ki Ahmad ka darbar us iam pharo kala long no ladangi phai na ka kompetensi syar jong i menta kadai kata ka administrative authority lani administrative approval kini ki sordar ki badon hafil lani hash senda bai kun Israel pentri stom ki longkup ki field officer tengi i kata karo kontrai kam go jong paru go longkup bet bat ka berhenti ba kawamut kadak kasien go penpau ba ka hima Egypt kadai kabala krau bat kabala shempang ha shakmat akalan sin cha khadar to phina phai pat sagani kintin kilate ye kinongba ki jingkan show te kinongba ki jingkan show kamut kadai ga e ga bagi kun Israel ki haban shna ki haban penlong ki haban te pinda perkhat ha ki snem ki barim akapor ba u Joseph udang long unong sensyar hari Egypt apo yu paro kamut agi snem ki bom en swado amang lai keren makani ga pateng ga patmai wala ka nong ba Egypt pateng ga buwan nang teg la yablun akapor na jong tu paro im ubarim ba ubap tung yang Joseph ukun Jacob kumuway na ginong sansyat kimat ya kaway ki jingkar ku no Joseph ukun Jacob bautay ya kinong ba utay ya ki tiar ban kenshow ya kabam akapor ka nam singayo teka ni ka idea lani ka ni ka konsep bantay ya ki nong ba ka jingin show le se kadi ka tay ka san perkhat ka berim ka bawan ra Joseph i kabolong ka jingkar ku ka ri Egypt bat menta imat kani ka konsep kalau long do long snam hakinong Egypt bat menta ni usim o mentaro paru ba mentaro wan ra kani ka idea ban tei kinong ba ka jingin show da ka ba pinstom ben pat yang Israel sagawai pa ka benta jong ni ka khat ngi i ba kani kanong ba ki pithom bat kani ka Ramses ngila ban ong ba lada pinstom kanu penlong marau kanu ikut Israel ro ni hak ban ong badai nakakti ka jing trai kam ka jong ki kun Israel ba lese kini kinong ba ki yeng pithom bat ka Ramses tagay di jing benrap ki bang adan ban ong star Oh, long ka lihat hi syaka ai ki fi ong mentan na ka baydai kitu ki benta jong ki jingte ki ba u Joseph ula pensdang namar ka jing ka baki kandu to kanam snio kumno bat kin show ha ka por baki snam ki ba bha ki dal to kani ka jingle ka ba menta hauni u pharo indang shiri edap kran ki episode ki bladem ba ka history syafang u Joseph but ayu ki kun Israel ki le ha ki pateng ki blalai i kumba lale klet ye kita kani hang ni kawan halot jong ka problem ka bathamai la ni ka jing ka bathamai namar undi us im la ni pharu bathamai u kem daw ki Israel namar ba kila kham ya roi ha ka jing bun buriu te ban penduna ya ki la ni kata ka wei ka baar ngila ban ong ban
penlong ya ki rang ba ni ki senrang je ki Israel bakin om perkhat dakungwei pat banyak kini ya kabor hakima uniu paru upenmi dakani kanci pentre sitom ya kabantai ya ikini ki amli kinong ba ki chingin chow kaba but hadin jong kata pada ngila bat ong bakini pade baro ar kinong ba kumbadang shu dep ong kamene sipang kum kanuksa katu kasnong raam ses kadai kanong ba ya kabla tei kanang hakar Egypt ban ai burom pensa kan mau yo paru ubakrau ubala sensyar hakipor kiwa menshwa ikabami mentah ni kalong hato kata kajik pentre sitam kat ni kan ya mir ne em ni kan ya biang ne em bat kan ni kajing temu ka jo upharu ban penduna bor ye ki khun Israel la kalong ha kajing roi jing par ka jong ki kum ha kajing bun brio ta kalong ka wei ka baar pat de hato kala ne em ya ka ban weng ya ka jing mut jing perkhat jong ki sen rang ki balong ki khun Israel bakin om ya le persya ya kahima habaki hab an mat yikiniki jing sitom de niat dah kata ni jam no sekni ka dekot ke bakat a